Ka number shispa kandai. Trinity Bakhuid Bneng sentur katui jing pla basai bad jing long kawai utrai lai ngut person jing blai na ki sao ler ka chui ka jing yaro me ko blei nong thao nghi nằm bát nghi pen krau ker teng jong me kok pa nghi ya yaro hak mat jong me kes im na ket kino kos im don bor baro kos im jeng job kokon blawan long do ya me rungi ya ro me ai jing ma me kit jing tim kapo ya ki ba ya enda jing ya me job ka Bneng la pli kerdap la kang du job men sim me wan san shar ya ka perthei bayar thau pad yangi perthei to pen tamai nang kdau Lynti donut badam penshai jing kmen jing rhem to ai